Ta sa sisin pat nga ai ku blay pi baro ki be juyo snow yu gani ge jinkren. Bat nga tuai bo blay lung ba gani ge jing hikai. Ka bang kren sa pang ge jingpang ge jingmut perkhat. Kan rap yu pi ki ba yo snow bat yu ki kat tugat ne ki ba bam de yo snow e yu ba kum gini ge jing hikai. Bat kumangala dep ong na do ko sedang ba gani ge jing hikai. Ka bang ai shipi ge dei ge jing hikai ka bang ai kendo. Bat sibun ba ki brio agini gi sngi ki badon ha jaka jong ke jingpang ha jingmut perkhat bat ngawat e galenti na ktien ke jong blake no bala manyarap iki bat nga aingo yu blay ba ki don katuat ne ki nongrim na gani ga bible ki bala shisha ye ga banyarap ye ki brio ki be kendo ye ki bukum ki ne ki jing shitom tingala kren hadu kumba lai part a agani ka jingkren jonga bat ngalakren menagani gatayo syapangki atiar kibala ban penkelon ye kikut beskam kibadon haga jingmut perkhat ke jong brio dengan pule biang ye gani gesiti ke baar ki koren kelanong ke besipo na ke dekat ke balai bat ke besau namar langi ya haga do ngimele thma kat bakum ke do namar ki atiar kata ke jingele thma jingi kimlong ki bakin jado andre ki badon bodo blay ia kaban penkelon ia ki kut beskam da ka penkelon no ken ia ke jingmut thalabat ia ke jingle khrau barok ka bakenti wilade ia ka banyele ia ke jingtip ka basapang jong blay bat da ka pendam ia ke jingpyrkhat baro ha ka jingko ngo yo kris fi ngala puli ke ne bon sen bat ngakwa bangan pen i ke ne ba u apostol paul u ong i ne ke ktien namangidon ki atiar ki badon bor ia kaban penkelon ia ki kut beskam ki badan haga jingmut perkhat chingi namar ki brio nda abakila shong slam haga jing shate haga jingmut perkhat kalong ka ba e ki bakin shulat be chisen lat henry ki don ka man tip ia gane gawai ga jing shisha bak ki kut beskam barobor ki dei ki bangi ong ga ktin english ki tagi stronghold ki dei ki ba la shong scam haga jingmut jong ki brio but lada mla ban wengi ki kawayadin kaway ban pelat iki kawayadin kaway kana maga main jong ki kanong free biang bakin long ma bakin long fresh biang sisien bakin yo biang ya ka jingmut perkhat ka bakya ka ba light load bakin ya biang ka jing em ka ba job agani ka perthei kadon kam ke por bat kata ke por ke dai bakide ban tip ru ye ki atiar ki bagen jaman sem tinggal apen i ye phi na ke sithi ke jong Ephesus kalanong ka ba henry u na ka dekhat ke bakhat nyo bo apostle paul ye ka jingmut perkhat u ong shim ye ka jing da kle jong ka jing penem fi ngala kran ni ne ba ka jing penem ka dai ka wei na ki atiar ki baklan palat bani rap ia ke jingmut jing perkhat ke jong brio namar u ong ke jing dakhli haba pi perkhat ia ke helmet pi skutho bagadai ke jingeda but haba ubu ia ke jingeda ia ke khli ubu de ke jing penem balai ba ke jing penem kalong ke jingeda namar ngan ong i ke tien ka bang khlem ong mana ke tayo ke jing penem kadai ke jing shem ke jong brio shimet balu jesus christ ngaju ong borobor ki brio ki badan haga depression ki badan haga addiction ngaju ong ki brio lapi persangkan no ban light na ladi kan shitom kata ba fin light henry ngashem ye ni gawai balada pi shem shisha yo jesus christ lada ka don kata ka jingye kendo blai ka bashisha haga jing em jofi pinyo iba kata ka don bor palat nama ka de jing penem kaba ublay u ai hau brio but nga lap ye gani gawai haga jing pule bible ni haga jing shem jonga baki brio na do ka testament ga berim hadu ka testament ga betmai ki brio hi ki badadon ka jing ye shem blay ka jing ye kendo blay ki de ye per na ki brio ki basu bot ye ki wai na ki basu nget ye no
wat la kata de bedan kam rei kadan ke jingi per ke bekrau bat ubrio ubade kendu marmet bat ubade shamblai te ngaju ong berabor ke ketien ha ke jing yeshem jong ha ba ubrio ubadan ha ke jing shate ke bekrau ki kinjri jong ke jing te ki bobon ki bete ke jing em jong ubrio lagalong ke pop lagalong ke depression lagalong ke jing mlien musneu ke addiction lagalong ki Jingpang ki bahajar chat lagalong ki jing temrau jong ram ke sha ki jing temrau jong duk ke kerdo ki kinja jing temrau jong jing tembaro ki badana ke jing em jong brio kani kedai ke banga yo I ba apso pol wan ra I ke jing dakhli jong jing penem namar ubrio ubaya kendu shisha yo Jesus Christ ka jing kendu shisha yo Jesus ka don bor ban khat lut baro ka ba te ka ba kum yo brio Takadaw ladapi sngap yang kini kepor nga don ban ong fi kini ketien. Ya kini ketien nga kwa ba pindashai ba katakadai ladapi don mentah aga jing syate aga depression lani aga addiction lani kanu nai wat ini nga kwa pinwat yo blai. Tuai malaga sngi tuai ba pinisham shisha yo tuai. Ba pinmat aga jing kta ka ba shisha na mensiam jong blai. Bat bapinio ia ke jing kata ke besisha na blai aga jing im chofi na dalang ne banda penti kena bah bat banda keren sha ia ne ba uwei pu uwei brio shinrang ne kentai ki bade kendu shisha yo blai aga jing im kinom lang shukum jo kata ke dei ke beti kena ngala lap ia ne aga jing im la jong shimet ayo iya kene ki brio ki bangim idan jingkerman re baki shem shisha yo blai kalaban plight naga drugs naga depression naga mo na kinu ro ti haba wab pol u ai kene ga atiar ka balaban pin kalan ki kot scam u ai kene ga shithi shi ki no episode no man rio ko khanyo u ai ba ga jing pin em ga de jing dakle pilas no tho ka ba ar u ai ka ktin ga jong play ga balang ko white lam u men sema ko hi nga kwangan kren biang kandiat igni ka ktin jong play ga de tang maka kabala ban pen khoj ke Jingmut jong breu kadai kabala da pipuli ke niktin ke jong play ka long ka ong bible ka ong shiti shi gavas no sao al nang basan ka ong ba ka ktin jong play ke de ka ka ba pen khoj ma ka ba pen khoj yo breu te da pipuli bun si ne ka ktin ke jong play Nabi syang ban pusan ban penlai Jingmut kum tu ka ktin jong play ka rong si ka jing em jong pi ba ka pen khoj ka tu ka bapi puli ka bapi meditate ka bapi sngap ka bapi shashkon ka brio ka bapi shisha ka jong play ka kapen khoj ka Jingmut ka pen khoj ka jing artin ka jing kuslai ka jing mai ka tu ka jing sngosi ka tu ka jing ban ki abaro te wap su pol wa ai ka ne ka ktin ka jong play ka lang ka white lam man sim ko bat ngalapen I fi ba agi Hebrew kal nang ko besang khat khat arba ka ktin job lagi ke em ko don bor ka khamnap ani ka wala ma liang suti ka bala ban pin pe edu ka jing pin khlat I ka met I ka men sem na ka jing ka ba rong shidu shi clench ing shi mat mat shi clench ing ka bible pi ka bomut ba ka ktin job lagi ka don bor ban rong shi ka jing mat kala ban wengi ka depression kala ban be ka tu ka jing kuslai kala ban pin khoj ka jing mat chong preo Kedai ke besengut nat ladangan chui ong fi hang ni. Kedai ke besengut nat adu kata-kata bangin mau bangin snow ya kenika ya ke ketien ke joplay nama ke pen khoj ya ke jingem. Tinga kwa ru agane ke por bangan hikai fi ni. Berkata kedai ba ke ketien ke joplay ke ba fio aga jingem. Mdai tang bapin puli, mdai tang bapin shu pusan ni ka man sngap. Henry kawai ka bangayo I ka day kalong ka atiar ka badon bor ka day bafikren ni ka. Pi nda fiyay kren ni ka ketien ka jong play. So ay nuksang ni kasajwan aga Jingmut Jingpyrkhat jong gibriyo ki bahab aga depression. Kasajwan ka ni ka Jingpyrkhat. Berkata ka Jingpyrkhat ka day kalong kum gesur ka basawa ka basaj ong ikini kikitien ka ba ong
la bayap la ni pin sayap la ni kasuk ka bayap kum ta kan balai pin peniap no ila di la ni pin kut no pin suk ka jing im jong pi kisaiwan kita gisur ngala dep keren ni pi tin rei lada kawan kum kata gesur lada pitip ikitin ke jomblai ba uji suwan chiga ne ke pertei uwan baniam banum banginum let chiga jingiap tinga kwa agane ke por bangan ngan ong fi lada pi dan ke kitin ke jomblai haga jingim mdei tang ba bisutip ba fi dan haga do not jong pi ba fi hapan keren ni kene ban yai pen benai kene haga jingim jong pi ban plai ke kitin ke pingai bat lada kawan ke mensim ban peniap pi balai pim plai ke tin ke jomplai kum ngasai nu ksama nga la kawan ke men sim jing yap ke mot ban tur ke jing em jopi balai pim ong ke sam ke bisis pa khat pra ke khat ke khat nyo ke baong kum baong ke ni ke sam ke baong nganam yap ndringan im bat ngan pin banai ke jing le jong trai fi la da fi pla kum tai ke tin ke jomplai da fi keren kum ta ong bet nganam yap ndringan im bat ngan pin banai ke jing le jong trai keren ni ke ta ke ba pingai keren ni ke ta ke ba pitip keren ni ke ta ke ba pisngo to walit keren ni ke to ke ba wan de sur jong ke jing pentiang de sur jong ke jing penop men se me pi walit keren ni ke to keren ni ke tien jong play ai ke tien ke jong play ke ba pi os ngau kan mana ma ke tien jong ke jing pla jingi ke don bori ke ban pen ram yu nu nong mudui ong ke shik kitab sam ma inga kitab jing pen pau ya ka ba nga klem puli hang ne na mar ka kan yo ka shim ni ke por tengah kuat makan ong ifi ke ni ke por nda kawan ke Jingpang belai pim ong be da ke jing snam jong jisu la pen kia nda kawan ke jing sa marway ong be try melong ke jakari jong ang medan ajan jong a try menom inoi nga medap ke jaka baro shanungan pen no men sim jame keren gumta habis ngau bom don bala menyerap ong try ngan kemit lagi kemat jigilom nang no kan wan ke jing rap jong a kawan no blay u betawi ke beneng ke kno hila pitip iki khot bible pi puli ki kapan khoj pi bak ada pikiran nei lei ka don bor hadu kataban pen kelon iki kut beskem na ka Jingmut Jingpyrkhat so pi pinyo I bala da Jingpyrkhat ik tin ke jong blai bat pikiran ik tin ke jong blai kan long kum ta ke jing em ke jong pi kan be iki tu ke Jingpyrkhat ki ba harukom bat pinyo itang sipor ke jing em jong pi kan like dot war kata ka dei ka bang hikai pinang ni iki atiar to ngan pen I sa ka wei de kenang banginum ya yo ngamla ban pendap ngakwa ngan pen I fi sa ka wei de ka atiar ka bakhlai sngap amo ngan pen I ga ne mar ngashem na ga bible ba wapsu pola but ho I ga ne udon ga jing sngot ho tangi ne puli na ga bible na ka shiti ka jong paul shikinang philippi kalanang ga basaw artli ki atiar hang ne lesing ala ban ongum ne lightly ki aka ki belong ki nong rem mang ne ki ba kraw palat ya brio u ba yakendo ya depression ba pila ki de ki atiar ki bedon bor palat la fi puli na gani ki shiti sheki philippi kal nang usaw ko khat ngan puli na dud khat usaw sngap ngan puli bat ngan keren ni gani ka bible ka ongkum ne sngap aw so pol wong hagat khat usaw to pinya kmenno how try halaga sngi tinga ong pat to ye kmen to ai pa ga jing yai sha jong pi kan pau ha ki brio baro utrai la jan wong wat khuslai ye ke ru ndrei ye ke baro da ga jing duai ba ga jing pa lembar ga jing ai ngo to pin tip ye ga jing pan jong pi shoblai to snap fi ke ni ke de ka ktin ka ba krau pa ga ktin ga joblai ba wasu pola but ho ini gi siti usngot ho igi bengai namar ngayo ibo ong ne to pinye kemen no how try halaga sngi tinga ong pat to ye kemen fi balai u ong tinga ong pat balai u daban arsin namar ka jingkemen ka de ka atiar ka ba klantam yo brio ka ba ai bor ngamur banang ka ba yarap ban pen kelon ni ki kut beskem jong ka jing khuslai jong ka Jingpyrkhat ka ba ban kiai pi ka jingkemen ka jong try ka de ka atiar ka ba khlain palat ubrio ubadu ye ka jingkemen uday ubrio ubala do jingkermen finyo iki brio gilaban
kilaban sumar mo kilaban sengapa kilaban sumar met ngam penrem yang kata mga kuangan peni kilaban ki san bijim step ne sa bijim step ban pikir la de ban tia ada kepor kuman rio ne prakanta kumalabu bat kin kidang step kin mare step nang takin dawan kin bam kat kum kadai yiki ban bam da kom ban ya dai ki jingka jingkia kadai ka bedan kam kata revenue i kita ki jingle baro kin pen poi ki brio shiga jaka ka ba kin kin pen poi ki shiga jaka ka ba kin lengo nda ba ki yo i ba kamdan setia ka jing pelai kamdan setia ka jingka jingkia ka ba janai Pitu balai namar kadan kawai ka jing shisha ka ba ngakuangan peniyang ne berkata kadai balada pimdan ka jingka jingkia ka penpau ba pimdan ka jingkemen ka jingem jobi Pila da ubri dan jingkemen ka jingem ulado shibon ba ka jingem jo Takadaw da pipuli ka Bible pilap ba unihemaya uang ka jingkemen jong try ka lang ko boring pipuli iya stisi ki Hebrew nang ko bakar khat ba ar ko ujisu ang da ka bakmi su ujisu nang penlang ba no penjanai ki jinge jingi ubana mar ka jingkemen ya ka bala bu akmat jang shai ka ding pnaw de iben ya ka jingle right pi da pipuli ba ka Bible ujisu kumen o ya ka jingkemen jong nga ai da pipuli ba ka Bible Paul balu silas kita na yeng bendi ki job ki yo iya ka buram jom play balai nama baki kemen ki laban roi la baki kemen da kim kemen ki num laban roi fi ka jing kemen ka de ka atiar ka baklan tam aga jing em jong brio ka bala ban be ya ki jing khuslai ki bawanya le ka jing em jong brio ka jing kemen bat nga kwa ngan ong fi ga ni ka por ku mga laju ong borobor Sengapai ni. Ila da pidei ki ber piang niu jisu la pidan niu jisu ke cingem. Ka jingkemen ka dan bar pi. Tang bala da pila syate ke jingmut Jingpyrkhat. Ka tu ka jingkemen kam yu alat ban mi ke cingem jobi. Tipin le kum no. Nga kwa ba pin tip i ni ka ktian ba ka jingkemen ka dei ka jingjiet jobi. Pi hap ban pen kemen yala di bar play. Jet ban kemen le kemen wat aga por baka jingi le aga jingi Jingpyrkhat gadan pen kemen ni la dia baru play aingo you play try penan buram you play money you try sedang ban kemen now play tiang you men sim bakoi aga jing kemen jong men sim bakoi kan you jaka aga jing em jong pi namala da pi doni ga jing kemen ga de ka atiar ka bak klaim tam aga jing em jong bro Fitip shisen ladau brio hi ushame ga jingkemen unda kemen ka bus ya ka immune system jong brio ulaban kot ban kia peniap ga jingpang ga bobon ka kamdan ba uklan ga tu ga bor ban le persha ya ki jingpang ga jingkrawat ga jingem namar balai ka jingkemen ga de ga bor ga jingem jini Takadaw wa support utip ga ni wong tu pini kemen no how try ala ga sngi ban ga ong pat tu ya kemen Fikir kitin bong and again I say rejoice kapamat nga kwa pangan niyay ban ong biang ipisisian walit klet bapitay ban lekmen how try Fikir kitin kemen ni ong kitin English rejoice kamat kadai ka kenja hukum ka bau bleu ai ngi bangiday ka kaman bangiday ban kiang ni kitin bangiday ban jet ban kemen ka piingan ong kumne lada pipet yiki jing jas saudang ka jing khuslai ka dan bet lada Jingpyrkhat bangalong kom tu ke jing uslai kawan ndre lada jet ban kemen ke jing kemen ko dan bal lada jet ban kemen pinio i ke tu ke jing kemen kan ai po re pi ba pila ben pen kelon ye ki kot bas kem ke bele ye ke jing Jingpyrkhat ke jobi ko finde yo ba hi ni ka bang kren namar kani kan ke khui ke jing em jobi singapa ndaula dep ong ye ne ba ong tu ye kemen no how try la sitting ong pa tu ye kemen wong kum ne wong khat ban ri wat ku slai ke ru de ke bro de jing duai ke jing pan lembar ke jing aingo to pin tip ke jing pan jong pi show blai fi ka wei ka bangayo i ang ne ka long
habu ong wat kuslai ke ru shu ong nai kuslai reu ong da ka jing duai ba ka jing kerpat lembar ka jing ai go pi ka ne ka de ka kren shafang ka jing duai ka de ka badon bor ya kaban ma ya kaban be ya ke jing kuslai ka jing duai ka de ka ba pi kren ba play ka jing duai ka de ka atiar ka ba klan palat ya ka ba pila ya kaban shong ba play bat banum ailat ya ka tu ka jing ya le ka jing Jingpyrkhat bakan job ya pi Pinyo I lada pila ban duai bat ban pentip show play ya ka jing dan kam job hi ka jing duai ka ba pi pentip show play ka ba pim ku slai ka dai ka jing duai jong ka jing et bat ka jing shania ka ba shisha play fi ngayo I ka ne ka wai bagi dan ki priyo ki ba duai ki pa duai ru tang ba ki klem nget bat ki klem shania pat ti kam dan Jingmut in lada pi duai bat pi klem nget pat ya ka ba pi duai te ngakwa bangan pen I fi ka baning kong ka dengi de ban kemen ka baar ngi de ban tuai mat ka balai ngan pen I fi ka ni lele ka de ka batan kam ka jingem pe wong kum no te kata ka jing suk jong play ka ba palat ya ka jing Jingpang bar kan ri jai jai ngap ha kan ri jai jai ya ka don ho jong fi mat ka baar ya ka Jingmut jong fi au Chris Jisu kai ka atiar ka baklan ka bala ban sumar ya ka donot bat ka bala ban sumar ka Jingmut kadai ka jing suk ka jong play nanga keren ni gani kat manganang keren ngakwa ba pidei pintip ba pidei pin syam yo Jesus Christ uday utan rai utalong jong ka jing baro uday utan rai jong ka jing uday utan rai jong ka jing kemen uday utan rai jong ka jing suk bat ngakwa manganang I fiya ka de por lada fidon ni Jisu fidon ni ka jing kemen da fidon ni Jisu fidon ni ka jing suk ka ba shisha ka jong play kani ka jing suk kadai ka ba palat ya ka jing Jingpang ka bala ban ri ya ka Jingmut bat ka don no chofi ngayo I ka ne ba ka jing suk ka jong play ka du palat na ka jing jong ki priyo bat ki klem dan ha ka jing suk jong play ki awan ka jing suk ki priyo ki awan ka jing suk bat ki Jingpyrkhat ba ka jing suk ka shong ha ka technology ha ki tiar kitar ka jing suk ka shong ha ka kali ka jing suk ka shong ha ka building ka jing suk ka dan ha ka spa ka dan ha ka jing start pertai Jingpyrkhat ba ka jing suk ka dan ha ka niam nga kwa ngan ong I fi ka ni ka por kita barok kim dei ki bawan ra jing suk ya fi ka jing suk ka ba shisha ka bawan ka dei pa pidon yo Jesus Christ ubalong utrai jong ka jing suk uday ka jing suk ka ba play ai ka jing jing lapi yo ikan ega jing suk ka jong play lapi yo mo pinang ban piang ikan ega jing suk jong play daga bapi pai show Jesus Christ daga bapi IT la ka jong ka jing show try ka jing suk jong play ka don kampalat yo I shem ikan ega jing suk pilapin muddur ba kat ka jing rius pa ka jong Solomon ubala biang na daw sidang laban na ubala suk haki eke hadai new brio ong ka kita proverb ko nang bakhat nyaw khat ko bring ko ong kadang la yang abang bam daga jasuda habadon ka jing suk bani ka yeng ka badap daga jing kawain drai ka badon ka jing le na ka taga daw fi kam shong ka jing don ka shong ka jing ngai jong pi bat ka jing don yu Jisu bat pa pi don ka jing suk ka jong blay ka jing jong pi Shabar nang tangan ong ifi gani ka par ka jing jong pi ka day ka ba palat but I bo blay gani ka sngi kat mga nang kren gani ka ktiyan nga kwa ba fin ong try a blay ngala nget yeme ngala shania ame ngala don yeme try henry ka jing suk chame nga klempat yop tiang ika nga kwa ba fin nget meta ka sngi ba pinwat gani ban pin keman nila di how blay ban duai ban pentip iga jing jong pi show try ban shania iga ta ka ba pi duai iga jing bat ba kabalai ka dei ba pin ailat iga jing su ka jong play
Pimdani airu ailat ke jing suk jong play. Namar ke jing suk jong play kadai ka atiar ka baklain palat. Ike jing em jong prio. Bahkan penkelan ni ikut beskem ke biele ike jing maju berkat jobi. Sengap ngan pen isa kawai. Syashkur ba. Napi puli ike ni ke sithi sigi Filipi ke lenang ko besau. Ia ke dekat na duk besau ter ukuran ike jing kemen, ukuran ike jing duai, ukuran ike jing suk jong play. Kabamut kini ki atiar bat ndala dep ia ke ni uang kum ni ke dekat bapra. Uang hakabawai no ko para bengen. Sengapa? Ki beshisha, ki bedan buram, ki behok, ki bekhoj, ki be itnat, ki bedayro. La dan kano ke jing bahal, la dan kano ke jing ro. To pin ya perkhat ya kini ki ru ya ki bapila nang bat pila pediang bat pila yo sngo bat pila yo hinga to pin le ya kini te ublai ke jing sok un salong lambat fi ke jing nang ya kaban train ni ke jing mot jing perkhat jompi ka dairu ke jing kit kli jonga jompi ban cultivate lane ban pen million mo ya kaban perkhat ya ki beshisha ya ki badan buram ya ki be itnat ya ki be dayro ya ke jing baha ya ke jing ro la tangila ban pen million ya ke jing mut jangi ban perkhat tangi kita ki baha ki be dayro ki be itnat ki be khoi finyo ikata ke jing pen million ya ke jing mut perkhat dai ka wai ni ki atiar ki bekhlain dan gano ke jing cha karung jelang ke jing mut perkhat chopi bat pi perkhat sai ke to brojis ni kadang gano ke ketien ki brio ki keren ke bams ngolong ke penamen sem karung jelang ke jing mut perkhat pi perkhat sai ke to ngakwa ngan ong fi ke ni par nai ailat igitu kinyut kinyer bakin rung ke jing mut perkhat ngakwa bapin perkhat ya ke beshisha perkhat ya ke ba khoj ya ke ba hok ya ke ba itnat ya ke ba dayro lada fi perkhat ya ke jing baha ke jong play la fi perkhat ya ke jing krau ke jong play bro shisngi penyo ke jing mut jong fi kan light war wali perkhat ya ke tu ke jing wali perkhat ya ke tu ke jing ja wali perkhat ya ke tu balai fi ke lisa balai nai le umta pen million ban kemen no try pen kemen million ban shudwai pen tip show play de pidan jing pen million ban dan ke jing suk ko jong play ban pen million ban perkhat ike ka ba mento ke jing em job pen yo ke ne ke de ka jing ke ba dan kam ka bang kren shpang ki atiar ke ba kan chamen sem ke ba dan bor ka ban pen kelan ke kot skam pi haba ka bible ka kren hang tai ki sithi shi ke absas ma nga koren ka bang base ni ke jing kren ka ba shipho de khat ka ba lai ba saw basan ka bu ong ba ka ba ong ke ni kitien ba pila ban pendam ke jing perkhat jong pi bara ga jing ko ngo yo kres pi ke ni ka ba ong pendam ka mat ka de aga jing la jing bengi la ban pen ko ngo ban pendam ke jing mut jing da ka bangi perkhat pen million ban perkhat ka ba ngan ong biang sa shi ni ne kadai ke jing pen million hat ki dan sigwe de atiar ke baklan ya ka bangam la syo bangan maka por junga kala ajan poi ke bang hapan pen kut apa ka lai 4 minute ngakwa bangan ong fi ke ni ka por abi kwa ba ka jing mo chi perkhat chong phi kan dei ka ba lai lot ka suk khamdan bat ki brio ke bashakri o play khamdan ha ga jaka jong ka jing shakri ke bashisha kani kan pelong fi ba pin light load war namar haga jing don lang bat ki brio ki bashakri yo play kadang ke jing ku ko bakra wadi shang bat ki brio ki belong negative ki bakren tangi ke bom tai ke bom mentoy ka ba snail ka ba du jing kan man wadi shang ta kanang tai ki kut baskam haga jing em jaw shang bat ki brio ki badan ki jinga shang bat ki brio ki badan ka jing sngo tho ki ba nang ban wanra ye ka jingi kran tangi ke ba krau ka ba itnat ka ba pendan buram yo blay ka ba don shikhamat ki ba long bet baru blay ki ba long shy ki ba mau ki ba long ki ba wat ye ka jing suk ye ka jing ba ki ba muat ye ka ban penklumar ban penmet shang bat ki brio ki ba long suk pin suk ka jing em ka jopi te ngakwa ba
kata de jing Jingmut janga blay de bakraw blay de bha blay de bakwa e jing im jong pi ba pinyo e jing im ko besok tinga ngai ba ne jing hikai janga kala ya rap ipi ba pindan jing la ban la na ki Jingmut perkhat ka bate e jing im jong pi tetang ini tuai ha ka ni ka por ku try de ga not baro nga ai ngo ye me ba ngala la ia ka bangan ai kat tu ne ki jing hikai ki be dei bat ka Jingmut perkhat ban la na ga ne ga Jingpang ka basneo ka balong ka depression ka addiction kini baro ki be le ha ka jing im ji ki kan lat do ha ba kinang ban pentri kam ya ga ne ka tien ka chame ga bangila hikai try nga ai lut chame ga buram ha ka keteng ga jong chi su ni tuai amen amen bad amen to blain kur khui pi ku blai shibon